ta bắt đi ngã qua bàn shong Tang Jong Phi ngan nhai long sẽ nyngkong ba nghĩa kynduh Bangan klet ngam shuh dohnud chong la sa maphi Bia jing kmen man ka Sngi Junong tang bet phi ngan idlang Dong ma Jong Phi ba tiang Di ban nga kau ingin ya lo Gaji trong ikan ne junong ta bắt đi ngã qua bàn shong Tang Jong Phi ngan nhai long sẽ nyngkong ba nghĩa kynduh Bangan klet ngam shuh Trong bàn nga jing ngan tìm bao jing trong nghi ngan pen prao what la istet kis kia rengkat bat pi ngam sesalia vì bạn na kau ingin ya long ka jing trong nghi kan ne junong ta bắt đi ngã qua bàn shong Tang Jong Phi ngan nhai long nyngkong ba nghĩa kynduh Bangan klet ngam shuh